KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors Kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jompi Kaseng Hanyo Tribute Council Ri Mulyang Circle Harengkat Kaseng Federation of Khasi Jantian Garo Peoples Langpi Area Haga Arfu Pratrik Unail Ber Arajar Arfu Ar Kila Hiar Shekishnong Kaput Kathain Langpi Banlet Put Ba Jinrat No Iki Mauput Balawan Se Deka Sorkar Assam Kita ki arseng kila penpau ya kajing bitar ya kajing kendau thala jong ka Assam ya ki pai ba nong song snong jong ka jilla bat kila penpau ru bakin am song klikti lada ka Assam kadang peteng ban le ha ka tai ka rukom adin bangyo jing tip baka Assam kalawan thung ya u ne umau uba ni subah bat nginget baka dei kajing wak kamput bat kajiwan thung mauput kajong ka Sorkar Assam hang thia sinong kam phadoli tina kaleng jungi hadian bangilayo jing tip ya kane ngila hiar se ketika sinong bat ngila put no sundon ya une mauput ya uba ka Assam kala thung ka jing put kajungi une mau kalong halor kan nongrim baka jing ya penbaj uput Assam pedeng ka jelam khalaya bar Assam kadang don hakalenti jong ka jing ekren kadang don hakalenti jong ka jing ya suthu jingmut nre kum baka pau mentah ka jing thong yu na umau la shule tang nakaliang jong ka Assam nakaliang ka Sorkar me khalaya kam don jing tbe tingi kum ki nongelam jong ka seng na boro artli ki seng Nilalaj ban putno yu mau kum kedak pangi persya bat nginom sya nginom aili maka Assam kan le donbor bat kan sulet tombor halor ki jaka ki kota ki jongi kene ke jongle kapen isai bakim khen snap kim khen breu yangi kinong sung snong jong kene ka dong ka thai nagaleng jungi aseng ka juga po ni doa bak Sorkar me khalaya jungi kanom dai ban sui kumne mereka dai ban sim kya bagane ka jing wan thung i mauput klem ka jing tiplang khamtam hakine ki jaka ki jungi kala ban wanra ya ka jing ma hadin habu tenaga por se kapor ngi juyang kum kaseng bangi ukasi bat ugaro ubasyong basa hakane ka thain lelei nginum ko ngu hakini sansar jong Assam iwan hangni kani ka jaka ban wan ban put no yu ne u pilar ne uta umoput ba ka Assam lawan thung ha dang man hakini ki sngi bat yu ne ni la put nang the na ka snong kam haduli kabadai hapo ka langpi sektor te habade bat kani ka kam ni nyimban se bangi hab ban wan ban put namar ba katkum ka jing yakran hapo haka nganang kan mau ka jing yakran khat riu tarik jong benai November arjar puai kamut mesin snam ba hab ka balong halangpi haka tu por lawan bani sim bentaru do Chief Minister jong ka Assam bat kumju Chief Minister jong ka Jala jongi ya katu ka singi ladap banyak keren ban la ya rai ru ba ban ya penbet ya put Usam kambut nyihap ban ya donlang bat ka Sorkar Assam ba Sorkar Meghalaya rei hakani ka klip mat ka pamatapat ka Sorkar Assam ka paus sai ba kam khenbreu ya kam khenyi ya ngi ka Jela Meghalaya bat kumju ya kipat ba jong ka jelahi berkawai nama bang ila sakhi katul kipat ba kila ya wan ha katu ka singi katu ka khat tarik ba don gajing ya keren ten rei menta ka Assam ka pan i kumne bakawan ka suwan ban thung jubor bat ka pan pau ba ka Sorkar Assam kala kambek bakadai
kaba kambai ba kalahap haga jala joki ya gitu kisenong kiba maka kalawan bantung ya kini ki mauput mentangi ngidang wan ban put dang yune rim nilayo jengtip yang mentah bagi dang don pat sakti wiki jaka ngin se song perkhat ngin sa yarai kumnu bangin le bat kini ki perlok ki para nangalam na kiwi pat kiseng